you know where light spots are put. Light spots are put. Haga ketengok pa badukon badamansem bakoit. Amen. Kajing e jong tura jing yu Jesu Christ bad kajing e jong oblay lembar kajing slog jong mansem bakoit kindan rengkat bad pi baro. Rengkat bad hero. Ko hanmen ko para ko heb ko beret how Jesu Christ haga neka step mangi kum gikun gijungu ilawan akhmat jungu banangu banaidem banyero na gebenta kijing e kijing kerku keba ula ai hangi keba ula thasei hangi iwei pe iwei ha kene kasitayo kebaladep habangi sedang ya kene katayo kebathamai kadai hok inga badepi bamangi ngin IT lade hau to ken ha kene klemat ha kene kamas kebakoj ngi IT tilitelan yalade ha kikti ha gejar gejingu hagajing sumar gejungu hagajing sukher gejungu kenang bamangi nginang la susu ban em kata gejing em Kristen ke bapura bangila ban pandap hok yala gejong ke kamram kanu ke kam ke bangi simti hagajing em gejungi ngila ban le yaka ne pan pandap yaka da kata gejing janai jong gejing em kumau Jisu hagane kesngi hag gospel ukhot wearing IAP bangin pekme yala gejong gejing em bad bangin dan kata ke jengkelak bamut ban em kata ke jeng em ke basisur te haganai kasngi ko hanmen ko para habangi pusan sepang ke jeng em Kristen ke jengi ke jeng khot ke jengu ban em ke jeng em ke basisha ke jeng em ke basidur ke jeng em ke basisur to ken ngin pet yala ke jong ke jeng em ha to sisha manga ban mapi ngila em na em ya kata ke jeng em ke basisur kum ki khon ke jengu kum kita ki khon Kristen ki ba ula ayengi den mata kadau ha kene ka step haswa bengin terua ya kene kamas ke bekhoj
ko hanmen ko para tongin pen khoj tongin pen subay ladi ngi pen bab na turai na baro kina kilat kilat kitam kiduna gejungi da keba ngi aduai rengkat lang nga pla hau blei badan bor baro padia pi ko hanmen ko para bang lale pop sibun da gijing perkhat da kiftin da kikam da gijing leklet da gijing le palat junga da gijing le palat junga da gijing le palat bakrawe junga namar kata akarpade kamaria bukhoj kabaisa kathe sati ya kyangel berkir khoj pada pi ko hanmen ko para banduai nang banta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unis na yangi madlama biki pop jungi unyalamingi sha kajing em bom chukut amen. Who try to ease an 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 Who Christo ease an Who Christo ease an Who Christo ease an Who Christo ease an Who try to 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 ease an Who wrong, who blaze Jadron Katakindo Jesu Hakim and real baro Kadam kamon lava Iya yaro yame Inam mangibane Iya penangguro Magisu yame Who try to Blaze Jimpe Kuparan Borbaro Kupun Marwe Kupan Kutrai Jesus Christ Kukun Abrahu Blay Bakiki Pokrate Kuken Kajika Patos Kusmayani Etan Mame Baku Etan Mame Utra Uwe Maakitan Mame Uro Jesus Christ Mame Bayalo Blay Chiyalo Kawe Adu Masipaku Kakam Kamupa Dong ini aduai Iwan rai kejing temu jungi Hakmat ublay try kenrat Hakanai kamas kebukuj Bar kumjurungi duai nak banta Kajing penkentang yau Bishop Ferdinand ha Jawai Diocese ha Umulong Parish Iduai baka program Pemerintah kesngi kalong kebejob Kalong kebasisok Kawan rajing mentah ya barok kita gibruk belesim benta but kamtame nak benta ka Jawai Diocese. Inang ya duairu nak benta ka parish ka jungi kamtame nak benta kirang ba jong ka parish ka jungi kiban salej cha mau kun yang beri mau kun join bantolong ya ka jungi lang. Iduai nak benta jungki mau blai try kan kur kurdo ya barok ki kam ke jungki. Iduai nak benta ki program ke jungi ki ban salong hapo ka parish nak benta la syai kasngi ke ba mangingin wan hapo kane ka ying khojing kentang ban simenta ha ka one day convention bat kum juru nak benta ka mega convention bat kum juru ka jingya seng ke ban salong ha ka arpatarek ha ka parish ka jungi ka procession Maria ka jing pedang kemudian benengkong Bad kumjuro ke jing penskam ya ki kena samla ki jungi. Ngidua nak benta baro kina ki program
bagi long kiba job kilong basa iso kam tame ga jing pengkre jungi kalong kaba kerpang nak bentai kini ga jing seng gi jungi koblei me wapan pau ya kabor krau jung me kam tame ha ga jing ma ba ga jing isnei to the kerhai ya gi jing e jung me halor jungi ba to penlong ya kito kiba penkloi ban poi sha ga jing kular jong me bakin yo benta haki ki babha jong ka beneng dau trai jing yu Jesus Christ ukon jong me ubi mat basan sha reng kad bad me ha ga jing yalong ka wei jong man sem bakut ublei junam la junam amen Kecing puli panengkong, kecing puli nak kitab Ezekiel nang thulupa, kal nang pakat pra kedekat arpsan ado arpupra. Utrai ongkum ni, pi ong kecing le jong utrai kamlong badai tu syashkor menta, kuying Israel. Hato kecing le jong kamlong badai, hato omdei kecing le jong pi kalong bamdei, haba ubah riu hok upaino nak hok jong u pat ule yaka pasniu un sayap nagamta kata nagabenta ka kamsniu pa ulale un sayap haba uriusniu upaino nagabasniu ka pa ulale pat ule yaka badai pat yaka babha un sapen yaka ching namar ba ulasniu thu ba upaino nabenta kipop kiba ulale da shisha un yap kani ketin jong utrai Sam Arkusan nomor news Pak Iwe. News Pak Iwe. Ya galenti jome duk dau batu ikan kajing sisa jome kantin yang putra syame trai ngagentiu ya lagamen si
Kajing puli na kasiti u Paulus bakoj Syaki Kristan ha Filipi. Ko para ladadan kano kajing pensilur hau Kris. Kano kajing ai mensim na kajing it. Kano kajing yasalok hau mensim. Kano kajing sungau melung bat kajing sungolem. Tu pendap miar ya kajing kemen jonga. Da kabayadan kajing mud. Kajing it. Da kabaya long kawai kemen sim bat kawai kajing mud jing perkat. Wat le da kajing kwan mentoy ne da kajing kalau. Henry ha kajing sungorit tonyau ya kiwai pat. Kiba kambha pan ya pihi. Tu uwai pa uwai na pi unpej tang ya kajing mentoy jong uhi. Henry ya kajing mentoy jong kiwai ru. Tu don ya kane kajing mut ha padeng jong pi kapaladon ru hau Kris Jisu. Ubala uladon kajing long belai. Syam laniau ba kajing yarangkat bat ublai. Kalong ka ba enkop sarong. Penban ulap ben suda ya lade. Da ka ba syam ya kadur jong umrau. Palaka ha kadur kibreu. Bat ba uladon kajing long breu. Ulap penrit ya lade. Da ka ba kongo hadu kajing yap halor keding penakeng. Nakani kadau ublai lakan tiu ya bat ula ai ha ka kerteng ka ba halor ki kerteng baro. Pat ha ka kerteng Jisu ka khok siu baro kandem krup ka jong ki ba ha beneng. Ka jong ki ba ha ka khandau. Pat ka jong ki ba ha po ka khandau. Pat man uthalej unpla po Jisu Kris ulong utrai ha ka burom ublai ukupa ka ktin jong utrai. Isongo yau blay. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Kilang brotonga kisah skoria kaktin jonga. Ngai tu yaki kibat kibut yanga. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Utrai dan rengkat bat pi. Rengka bat piru. Kajing pule na gospel bakoj kat kum o Matthews. Kaburam hame ko try. Hakata kapor ujisu ulaong ha giling do orang ba bat kitemen kisan jong upaj ba pi perkat kumno wayu breu uladan arngut kikun ulalej sha ubanengkong badul ong kokun khilet rei menta kasngi ha kabri sawan ula jubab ngamtre henrei hadin ulababe bat ulalitrei nangta ukpa ulalej syaukun baar bat ulaong kumju ula jubab ngan lej pa henrei shem lej uno nakine ki arngut ubale yakamon jong ukpa kila jubab ubanengkong deu jisu laong haki shisha ngaong hapi kinonglum khajna bat kinuti kinrung ha kahima ublei haswa jongpi namar Yohanes Baptis lawan shapi ban kdeu yaglenti kabahok bat pimsem langit yau henrei kinonglum khajna bat kinuti kilangit yau pipat wat anda pilayu yaka pimsem kala kabamut hadin kata bat ngit yau ka gospel try Kajing yaro ya meko Kris.
kohan men ko para dan kowe ke jing ong ke balangkot ke ba ngi yolesi ngi yosngo man kapor bad yolesi ngi lapuson ya kene ke jing ong sisin ne arsin ha ke jing em ke jungi kala ke jing im pin salaj im kala ke jing im pin salaj im shisha kene ke jing ong ke balangkot wala da kalong ke balangkot han rei ke basho jingmut hadu kata-kata bat kadon ka jing yadei ka bayajan hadu kata-kata bat ke gospel ke ba ngidang suyos ngo menten kela ka jing im jung pi bat pin salaj im lada pim kela ke bamut pin sayo ya ka jing penrem ke bamut nginom yo ya ka jing im bom jukut lada mangi lane manga ngamsem don kata ke jing kela ke bamut om don ro wayu briu u bom don kam ya ke jing kela ke bamut ha ke jing im baro mangi ngi don kam ya ke jing kela ke bamut namar ngitip ba ngi baro ngi don kam ya ke jing im bom jukut tela da mangi ngi kwa sha ya kata ke jing im bom jukut ha ke jing im balawe jungi ngi don kam ban kela ke bamut ha ke jing im ka junga ke jung pi ngi ai lenti man kapor ngi lenti ke balangkot ngi ai lenti ke bajengai ngi te bahbang ngi ai lenti ngi myo ya ka wei ka lenti ka babej straight ka bang ki bang ka babej nadu basdang hadu bakut ngi don kam ban ya khongwan ngi don kam ban kiu ngi don kam ban hiar ngi don kam ban shim saka left ne saka right bating teng habang ngi bakla ban ya lenti ngi le komno ngi tek ka U-turn ngi ong mo ngi shim ka U-turn ban phai biang khnang bangin poi ha kalanti ka babha ne ha kata ka thong ka jungi ne ka destination ka jungi kum juru ha ka jung im jungi kum ki kristan ha ka jungi ailanti ka junga ka jung pi kat bang dang yaj ngi yaj bakla ngi yaj ne ngi shim ya kalanti ka bom dei ka ba bom dei ban shim ne ban yaj dei nama takadau ha ka jing im kristan ka junga ka jung piru ngi ha ban sim ka ne ka U-turn kata ka U-turn ka bangi ong ha ka jing im kristan ka jungi ka dei ka jing kelak bamut habangatip bamanga ngalayaj bakla habangatip ngalayaj ya kata ka lenti ka bom dei ka bangadei ban yaj ka basuong bej ladang atip ladang asem bangalaim ha ka pop ngadei ban kela ka jing em ka junga ngi de ban sim kata ka U-turn ban wan phai biang shau kris sha kata ka jing shai ka jong kris sha kata ka lenti ka baula pen i yangi bangi de ban yaj ngi phai na kata ka pop ka jungi bat ngin yaj biang ha kata ka lenti ka ba ukris ula pen i yangi nel ai yangi iwe pai we ha kana ka gospel ba manta ka sngi ko hanmen ko para ngi yos ngeu ka jing thu khana ka balangkot bat kaba syam jengmut hadu kata-kata kaba Jisu ulai yang abadi pi kimat pusan udon wei ubreu udon arngut ki kun ubanengkong badu baar ubanengkong habok pa wong kilej saka jing trei uang ngam trelej nganom lej Henry hadin kato kanepor udon kata ka jing sngew halade ba ula tam sneng yau ble yau pa jengu ba ulayaj bakla hadin kata udon kata ka jing babe uong ba menta ngan penbej yala ka jong ka jing im ushim ya kata ka U-turn ka jing u bat u penbej yala ka jong ka jing im ukun ba arpat ngiyoi habok pa ulay jakma jing uong kilay tre selangka uong hooj pa ngan lej dakasur kebapan kemen yok pa kebapan jam ya kadadot ka jong pa hooj pa ngan lej tre selangka ngan lej klempep ngan lej Henry hadin ba ukpa jungu ula jengai na ule komno uklem le ya kaba uong hooj kino na kinagi arngut kile ya kamon ka jung pa kino na kinagi arngut kiba im ka jing im ka babha kini ki farisi ki sadusi ki start an ki jubab ubanengkong ngiru klempep ngin sa jubab ubanengkong dalaleng im jubab dalaleng imong ubaar uim ka jing im ka babha ngitip syai katkum ka jing im katkum ka jing le
udai ubanengkong ubale ya kamon jong ukpa te ujisu lengba kine ki arngut ki khun ki ba ulayak ukren ha ka gospel memantang kasngi utheu ne ukdeu ya ka jing im jong kito ki breu ha ka por ka jing u om dai tang ha ka to ka por hanre ka don ru ka jing hikai na ka banta jongi ki breu ki be im ha ka ne ka perthei bamanta ha ka ne ka juk ka bamanta ha ki ba shong ha po ka ne ka ying mene manta ki ba yos ngeu ya ka sur ka jong utrai ha ka ne ka khlemat ngi long kum kita ki breu ki ba im ha ka por jong jisu u jisu kwa ban hikai nang kong ya kito ki breu ha ka por ga jong u henry mencaru u hikai yang nga ba de phi ngim dei ban ong bau jisu kran tang yaki kam dei yang nga kam dei yang ngi henry ukran u hikai u kdeu badu theu kane ka jingetu khana na ka banta ka jing im ka junga ga jong phi ru kum ju dei na mata ka dau kendian ngin pej kino kita ki grup kita ki breu ki judge breu ki bahap kata kategori ukun banengkong bat ukun baar niot ngilatip syai bau jisu ong ki nong krong khajna ki nong pop ki nuti barok kine ki dei kita ki balong kumukun ubanengkong ki im ya ka jing im pop ki layat ya kata kelenti ke bakim dei ban yat ki la tam sneng yo blei ki la kan taj yo blei kim nyau kho kim nyau breu shu ya kata ka jing hikai ka jong blei henry habaki yos ngeu ya ka jing khot ka jong blei habaki yos ngeu ya ka sur ka jong blei but ki la don kata ka jing ngeu halade bangala im baklakat kine kisnem bangala yaj baklakat kine kisnem ngade ban kelak bamunno dei na mata kadau ki don kata ka jing kelak bamud ngiyoi ha ka gospel barakhat u Matthews ubade tax collector lane nong krong khajna ngiyoi bamau don ka jing kelak bamud ha ba yos ngeu ya ka sur kren jong jisu habau jisu khodiu ban bodiu ban i ya gitu baro ngiyoi ka Maria Magdalena ngiyoi bon ge kentei ki be im ha kata ka jing im noti ka jungki ha ka jing im runar ka jungki ha ba ki yos ngeu ya ka jing hikai jung jisu ha ba ki yos ngeu ya ka jing khot ka jung jisu ki don kata ka jing ngeu bangala im bakla ki kelak bamod ki dei ha ka grup ka banengkong kumuto ukun ubanongkong uang M Henry Harden ubabe ukelak bamud keli lade menta kibasong hang ni hikmat kaduan ma pi kebayas ngau na ying ya kasur ke jong blei keli lade hato ngalong sisa kum kine ginong pop kum ginong krong kajana kum kine ginoti hato sisa ngalong kum kine hoi klempep ngilong kum kine ngilong ki bapop ngi em ha ka jing em bapop junga ba jung pi hato manga ma pi habang itip habang ilayos ngau ya kana kasur ka jung blei ulapan i yang aya pi bangala im bakla ngala ya bakla ngakloy na em ban i ya kane ka jing em bapop junga ban imno ka jing em ka babaha ban syem ya kata ka yuten ban penbej ya kalenti ka junga ngakloy na em kasong hapi iway payway ko hanmen ko para ko hebarit banjubab ya kane ka jingkeli ka jong blay yolesi ngilong kumune ukun baar habau yos ngeu ya kasur ka jong pa ya kata ka jingkerpa jong pa jong uang ho ngan le trei henry uklam le yolesi ngilong kumune ukun baar ngi pen pau ya kata ka jing kongu jongi ya ki hukum ge jong blei ngi pen pau ya kata ka jing im kristan ga junga ga jong pi da ga jing wan jing ya seng da ga jing simbenta jongi habaro ki kam jong ka balang ngi pen dablod ya baro kita ki ritual gi bangi ong ngi pen dablod ya kine baro hanre ka jing im junga ka jingai bak labak ya ka e ka ba
ukpa jungi ulapan i ngale ya kita baro ki kam ki babha henrei ka danur ke junga henrei ka jing im junga ke bahapo ngayai da kumwe kumba long kine ki farisi ki sadusi ki stad an kitib lut nadong sedong ya ka jing hikai jong blei kitib lut nadong sedong ya ka jing hikai jong ka niam ju jong ki kitib lut ya ka bai ya ka jing tho ba khoi ke jong ki Henry ka jing im jong kipat ka jingai bak labak na ka jing hikai jong ublei na ka jing hikai jong ka niam jong ki na ka jing hikai ke bakiyo na ka jing tho ba khut ngi long bon ngi long ha ka ne ka group bahar kumune ukhon ubahar ubang hoj ngatib lut na dong sadong Henry ngam don kata ka jing im ke babha kato ka jing tip junga kato ka jing nang ka jing start ka junga ka bangayo na ka jing hikai jong ka balang ka bangayo na ki mat puson na ka ktin ka jong blei kim kta ya ka danut ka junga ngai im jungai na kito baharo ngilong yole se kumune ukhon baar ladang ngilong kumune ukhon baar ko hanmen ko para ngidei ban shim ya kata ka yutan ka jingkela ke bamut ban penbet yala ka jong ka jing em den mata kedau lada manga ma pingi kwa ban shem ya kata ka yutan ne ka jingkela ke bamut ngi don kam kine ki sautli ki element la ne ki point ki ba ngi dei ban shem ha ka jing em ka junga ka jung pi ngan chu ai langkot kine ki point ki ba ngi dei ban shem lada ngi kwa ban shem ya kata ka yutan ne ka jingkela ke bamut haka jing im Kristan ka junga ka jung pi ka banengkong ka dei ka jing pediang da ka jing sneurit ya ki jing bakla jungi da ka jing sneurit jungi ngi dei ban pediang ya ki pop da ka jing sneurit ngi dei ban pediang bangalong ubriu baduna bamanga kali maka pop kanangu nangi ngi don kata ka jing sneurit ban pediang bangalong unong pop bangalong beriu baduna ngiyoi hapo ka balang ka jungi ngi hapo ka yang kasam ka jungi haba ki khon ki em ka jing em ka babakla ka jing em ka ba pop ki kme ki pa ki persang ban hikaya ki persang ban peni ki hato ki khon jungi menta ki long kita ki bas ngurit ban pediang ho chi siapa ho chi same ngala em ka jing em ka babakla ngalai ya ka jing hikai ka jung pi ya ka jing sneng ka jing krau ka jung pi hato ki khon jung menta kilong kita ki bas ngurit ban pediang em ngiyoi bagi khon jung menta haba ki bakla haba ki kmi ki pa ki persang ban peni ki persang ban justify themselves ki persang ban peni bangalong ubriu babiang ngam dunare ngabiang na dong sedong dei ma pi bakla haka jing im jungi hapo ka balang rukumju hapo ka paris jungi rukumju haba mangi kum kinong yalam bakla ngiyoi baki khon Kristan jungi ki em ka jing em ka bakla habangi lej ban ya phelu jing mo ki habangi persang ban hikaya ki ban peni ya kata ka jing bakla ka jungki hajaka bakin pediang ya kata ka jing bakla ka jungki hajaka bakin pediang ya kata ka jing em pop ka jungki ki persang penban ki peni penban baki long ki babahana dong sedong ngalale katai ngalem ka jing babahakat kini kisnam balai ma piu lung do balai ma piu runyam balai ma piu rumba balang balai ma pi kinong yalam kirang ba apo ka balang piwan ba peni nga ngabiang kane kadai ka jing yo mat jungi ha kane ka juk jungi ko hanmen ko para den mata kadau ujisu ha kane ka sngi wong bangi dei bandon kata ka jing sngurit ban pediang ya ki jing duna jungi bangi dei ban pediang bangalong unong pop kanango nangi ngilong kita ki bakloy ban pediang ya ka jing long pop ka jing long baduna junga da ka jing sngurit ngi dei ban keli halade kumbang ngilapuli haka kitab hawar haka lanong bakhadan riu dekhot khat prang ko ongkom ne ka jing sarong ka le yachwa ka jing jot kamansim hangamei haswa ka jing kelon kitab hawar
kalanong kabakadan riu dekat kat pra ngan ong biang sajisin ka jing sarong ka lei haswa ka jing jot ka mansim hangame haswa ka jing kelon ladanga manga mapi ngimlong kita ki breu ki bakloi ban pediang ya ka jing duna ya ka jing long bapop jungi ladangi ngim pediang da ka jing surit klempep ngin sayo ya ka jing penrem ngin sayo ya ka jing penrem de mata kedau lada manga mapi ngikwa ban sim ya kata ka U-turn lane ban kelak bamut haka jing em jungi ngi dei ban long kita ki bas ngerit ngim dei ban long ki bas rong ngim dei ban ong bangalong ubabit wabiang ngim dei ban justify ya lade dale leiru ngi dei ban penrit ya lade ngi dei ban penrit ya lade da ka jing ngurit ngi dei ban pediang bangalong unong pop bangal im bakla ngan penbait ya la ka jong ka jing em kumjuru kumangila pule haka sithi jong jakob kalau nong kebasau dekat henriu kong biang kom ne hakiju korkom ublei upan ya ki basarong ublei upan ya ki basarong henriu ai jing isnei ya ki bas ngurit ublei upe ya kadanut ke bas ngurit junga jungpi ya ka jing pendem junga jungpi hakmat jongu walau da pimla ban pendem hakmat jongu lengdo walau da pimla ban pendem hakmat kinong ya lambalang jungpi pi dei ban pendem ngi dei ban pendem ya la dei da kajing surit hakmat oblei bangi long kinong pop kajing surit ko hanmen ko para kadai ka dak kasen ka banengkong bangi la ban don kata kajing kelak bamut kebaar kapon kebaar pak ngi dei ban sim ladangi kwa ban kelak bamut ne ban sim ya kata ka U-turn ha kajing em jungi ngi dei ban don ka jing kmiit ya la ka jong ka men sim kajing pe yala ka jong ka men sim kajing kmeed yala ka jong ka men sim yala ka jong ka jing im ka penlong yang aban yo i bangalong ubreu baduna bangala yaj bakla bangala im ha ka pop ha ka sang lada ngam song ban duwai ban puson yala ka jong ka jing im da lele ngam yo i ya ki jing duna jonga da lele ngam la ban i ban ngingim la ban i ya ki jing duna jongi lada fikwa ban lap bama pi pila em ka jing em bapop bama pi pila yaj bakla ya kata klenti ka bau turau lapan i pi dei ban kmiit ya la ka jong ka men sim hakano kurkom da ka ba shong duai da ka ba shong ban puli ya ktin ka jong blei da ka ba kloi ban sim benta haki seminar haki retreat haki kam jong ka balang baper lada ngim sim benta kene ki kam jong ka balang dalele ngim la ban puson ne ban kmiit ya la ka jong ka men sim ban ngim la ban yo i ya kata ka jing duna jongi kumba ngila pule hakasam kasam ke basan puwe kasam ke basan puwe kong kumne ublei upe ya kada not bas ngeusi bas ngeurit upe ya kada not jonga ba jongpi kajing kloi jonga bat jong pi ban puson yala ka jong kajing em nadu kadanut kohan men ko para ngidei ban puson yala ka jong kajing em ngidei ban kmi yala ka jong kajing em man kapor kapon ka balai ka bangidei ban sim ladangi kwa ban sim ya kata ka U-turn ha kajing em kajingi ladangi kwa ban kela ka bamut bandon kata ka jing kela ka bamut ha kajing em kajingi ngidei ban long kita ki bakloi ban ong em ya kabor jong uksut kajing sneu jo kana kaperthai kiwan hakir kom baper kiwan hakir kom baper ngidei ban ong em ya kato kasur ya kato kajing pensoy jong ubomban kum ki khon samla pinyomat jibun bagi jing pensoy ha ki jing subha jong ka parthei ha ki jing di bapan subha ya ka met ya ka jing mur ka jing perkhat ka jong pi baro ngidei banong em ya kini ngidei banong em ya kini kumba ngila pule na ka sithi jong upalus shaki roman kala nong balai de khadat pulai bong komni baro ki breu ki lepop bat kidan kam ya ublei ngilong kinong pop bat ngidei bandon kata ka jing snyo bangadon kam ya ublei ladang ngisngau ladang ngidon kom kata ka jing snyo bangadon kam ya ublei klempep ngan saong em
ya ke jing sniu lene ke jing pensoi ki bawan ha ke jing em ke junga ladang asneu bangangam don kam yoblei dalale ngam la banong em ya kine ke jing sniu ki bangai kendu ha ke jing em jongi dalale ngim la banong em ya kine ke jing sniu kum juru kum bau jisu long ha ngi wei pai wei leng ba ka gospel ke jing u lonong ka basan de khot lai pnyeu ong hoj ya ke ba pede banong hoj ong em ya kepada banong em ya ke babahang ngidai banong hoj ya ke basniu ngidai banong em kane ke bau jisu ong ha ka gospel jong u Matius kelonong san de khot lai phnyo ka ba khadu ko han men ko para haba mangama pi ngilong em ya kine ke jing sniu jong ka perthei haba mangama pi ngilala banjit ya ke ke babaha ya ke basniu habangila banong em ya ke basniu ho ya ke babaha ke bakhadu ngidon kam ban shim shisha ya kata ka U-turn ne ya kata ka jingkela ke bamut da ka jing silor ngidon kam ka jing silor ngidon kam ka jing silor banong em ya kine barok ban i ya kita ke jing sniu ngidon kam ka jing silor tang ubre ubaslur ubala ban i no ya ki pop jong u ubala ban i no ya ke jing sniu ke ba ulaim kat kine kisni kat kine kisnam ki baladap tang ladang ngidon ka jing silor tang ladang ngidon ka jing silor de mata kedau ngidon kam ka jing silor ha ke jing em ke jungi kum kanuksa manga yolesi ubre ubakerni ha ka jing dikiat yolesi ngau ubre ubakerni ha ka jing dikiat ngadon ki parlok ki jonga sibun ba ladang akwa ban iya ketok kiat ladang akwa ban iya ketok drugs ka jing em ka junga ki bapan sneu ki bapan jot ki baya lambak la ya ngadai banong em ya gitu ki parlok ki bangaya imlang ngadai banon kata ka jing silur banong em ya ki ngadai banon kata ka jing silur ban pen sneu si ya ki ladang amdon kata ka jing silur banong em nado mentang nganom wan sur rengkat bat pi namar baka jing ya de parlok junga bat pi ka penlong nga ban ngob hakine ki jing de ladang amdon kata ka jing silur banong em ya kine ke jing sneu ban kata ka jing silur ban pen sneu si ya ki dalale ngamla ban shim ya kata ka U-turn ne ban kelak bamot kohan men ko para kumba u Paulus ulang biang sachisin nakashiti jungu shaki Galatia kalanong ban reu do khot khandai ong kumne tongin nom sneu thaj ban le ya ka babha tongin nom sneu thaj ban le ya ka babha lada ngim le swai ha ka jing haka babiang ngin yo ya ka bainong ngin nom de ban sneu thaj ban le ya ka babha u Paulus ulong yangi lada ngin nom sneu thaj ban le ya ka babha ngin sa yo ya ka bainong lada ngi thaj ban le ya ka babha ngin yo ya ka jing penram lada ngin nom thaj ban le ya ka babha lada ngin nom thaj ban le ya ka babha ngin yo ya ka bainong bat ngin yo ya tau so jong ka jing kala ka bamot jongi den mata kadaw ko han men ko para ko heb ba e hagane ka step habangi pusan sapang ka jing em ka jinga ka jing pi sapang ka jing kala ka bamot ka jing don kam ban kala ka bamot to ken ngin it la de how jisu u jisu bala khot yangi u jisu bala ayangi kine ki mat pusan hagane ka step bangin dei ban kala ka bamot bangi dei ban ino ya kine ki jing em barem jungi ya ki jing em basneu jungi ngidon kam ka bor ga jungu ngidon kam ga jing isne ga jungu ngidon kam ka jing ptelenti ga jungu kumbangi la rwai ha ka to kasam ptelenti yangi ko trai namar me la pen i ka lenti ga jume dei tang ma me bala ban ptelenti yangi token ngin ya duwai token ngin it how neutral Jesus Christ ubal ayangi ubal pen i yangi kanai kalenti jong ka jing sisha bamangin niat barbor ha kanai kalenti jong ka jing sisha bangin yo ya ka bainong jong ka jing embom jukut an yoro yo Jesus Christ
Tong yin yang ngin phala ka chong ke chungej. Lai spa and repuwe. Padon bom long chao ka blang bát ka chen le ha nghe du kun mar we chung u trai chong ni u chi so grace aponya sadarna pada sayap namar jongi asi balai ulang pipan ading kata ukil sableng usang jaga kamon Unat bisa yangi daunan sifatku abalang Katolik baru ajing mapo bajing libra Gabang Jukun Amen. Kajing doa rumit Dong ini aduai hableu kupa balai ngi kena kejing balai ngi kejing bad balak hot ngi ban kala kebamut na kejing bapop cungi on krushan ngi on arab ngi kham tame on sngap ya kaduai kejing duai kejungi ha kene klibmat na kabantau kupa buku cungi bishop cungi kiling dober ki katekes Baki briu balapin khamti hakajing sumar jungki kindup syam bamaki ki yale shilunter banyalam ki sha kajing penem ngi kerpa de me kutrai na kabanta kane karampe kristan jungi badak bakalet yala kajing mentoy lajong ngindup kit khya linter na kabanta kajing bhajong karampe jungi ngi kerpa de me kutrai na kabanta iway pe iway ningi banginom shayalam yaladi da kajing sarong panom sngo bangi kham halore kiway pan ngi kerpa de me kutrai na kabanta ki briu ki bashem janjar na kanu ka daw bakin om artatin ya kajing id ublay bat kajing kit khya chung u na kabanta chung ki ngi kerpa de me kutrai Nagabanta ki briu baro bakindup ong hooj ya kajing khot ublay pan kala ka pumut ngi kerpa de me kutrai Inang yai duai nagbanta kajing job jong kane kasngi kham tame kajing pun kantang langdo ya elect bishop Father Ferdinand ha jowai to ai bagane kasngi kalong ka basaiso kalong ka bajab kalong ka bamantoy nagbanta ki father nagbanta ki reuniam nagbanta ki rupajba ki beshimata ha kane kasngi kham tame nagbanta ka jawai diocese ngi kerpa de me kotrai giduai nagbanta ki program baro ki ba ngin sa shim dengan sa panlong haw na benai hapo ka paris ka jungi nagbanta kirang ba jungi ban sa lecha ka balang snong jungi makon tanya beri but makon join nagbanta ka program jungi balong la shai
nak benta ka jingis ka procession Maria ka jing pediang jong kinaret yau Jisu ha ka sen ke benengkong bat kum jiro ka jing penskam ke bansalong ha ka atfa atarik mentau benai ngidu wai babaro kine ke jing penkre jengi kilong kiba seiso ban ngidu wai nak benta ki pait jong ka paris ke jengi bamaki baro kin simkhia bandan kata ke jing kelak bamod ban wan simenta habaro ki jing ya seng ne ki program jong ka paris ke jengi ngi kerpa dia me ko try Ikerpa jeme ke try. ni wan rak maru Jisu nak banta ki bapang besutam hasastala ke perthei kham tame ki bahpo ke paris ke jengi ki bedang dan hapo hospital ki bedang Syah Sumar ki ba lawan pai na hospital ki balado jing kermen ban yo ki jing koi ki jing khia bat kum juru kito ki bom sim khia ban Sumar elade ne ki bom yo lat ban pha Sumar ha ki hospital ki babha ngi duai bablai trakan rat unong pen khia un ktai ki unai ki ke jing koi ke jing khia ke bapura ngi kerpa de me ko try Ikerpa jeme ke try. ngi duai nak banta ki nong pop hasatla ke perthei kham tame ki bahpo ke paris ke jungi balang ba ke jing kta ke jung blai lang ba ke sur ke jung blai kindon kata ke jing sngo thu ilade ba ki layaj bakla kham tame nak banta ki long pa ki jungi nak banta ki long kmi nak banta ki khun samla shin rang bat kan thei ki bangop ha ke jing snu ba pher jong kane ka parthei shipor ke jungi ba kin i kila ban i no ya kin ke jing snu ban im no ke jing im ka babha sa chisin ngi kerpa de me ko try Ikerpa jeme ke try. jar jar hak donor ko jung phi IT la de hau Jisu IT ke jung kwa ke jung trang ka jung angnot ke jung phi u Jisu pediang iki u Jisu un kurku ya ke ka ba phibu hakma jung ha kane ke khlebman ablai try kan rad nong bo nong thau ngiai ngoi da me nak banta baro ke jing nak banta baro ke jing kurku ke ba mera the sei hangi ha kene klemat kumbang lawan rak majume kine ki jing duai kine ki jing angnut jong ka balang jong ka paris jong ka shnong ka thau jong ka ying ka jungi jong ka jing em jungi bamarwe to ai batapan urlong ya kine baro lada kilong kat kum kamon ka jume ngi pan ya kine dau kris utrai jungi amen, Amen. Laispa nrukusan. Laispa nrukusan. Iwanai nguya mitra, Iwanai nguya mitra, Iwanai nguya mitra, Iwanai nguya mitra.
Keduai ko para ba kajing kenya junga ba jong pi kan long ba pedang ho nak madu blei pa badan bor baro nak benta kajing ro kajing jungu kajing matoi ngi ba balang ba ko jungu baro koi to ai hangi ko blei ba isnei ba kane kajing terwa kenya jungi kan long ba me pedang sngo ba baleng ba jongka ai ba enpli hangi ya kathlong jong baro ki jingkerku dau Kris utrai jongi amen utrai dan rengkat bat pi Rengka bat piru. to kenti wela ki danut Ngikentir di jau trai. to nginai ngutrai blei jongi Rai song hok bat kadei. da susha kalong ka basong hok bat ka badei ka deiti jingi bat ka jing penem yangi haman la kapor bat ka jaka banai ngu yame ko kan rat ko kpa bukut ko blei badan bor bat bom jikut leng bau trai jungi u Jesu Kris ubalapan la yangi na kalengkor jong ka pop bat ka jingyap bakam da ka kam ba phala jong ka jingmaya pas kha jungu da ka bakhot yangi sha ka buram ba enjar kerteng yangi ka jaj ben reu balajit ka jinglong leng do ba kan jasem ka jaj ben reu bakhot upaj bala pen kerpang na ka banta jungme uban pen bena haman la ka jaka ya ki kamba jungme na ba mela khot yangi na ka jingdum sha ka jingshai ba phala jungme ba namar kata rengkat bar ki angel bar ki ar ka angel ki khatsem bar ki hima bar baro ki paj belen bar ki bor jong ka beneng nirwai ke jing rwai ro ya me ban ngi pen bana klem sange Bakut, bakut, bakut utrai. Musim dan baru lagi pan. Engkau percaya raya. Kacing ya rosana. Usana syadrong dam. da shisha melong bakhot ko trai ka thame jong ka jing khoj baro namar kata ngi kerpadi me to pan khoj pan kentang ya kine gi jing trua jungi dag ba pha yo man sim jung me kum kam jer halor jungki bakin kala long yangi kamet bat kasnam jong trai jungi u Jesu Kris hakapor baladi no yu badala ka man snga bha ula pediang ya ke jing sha sutom ula shim yokpu bad gbaingu ya me ula kedia ya u badulai hala gisenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet junga ya kebanaiti na kebanta jongpi ha kajukurkom enda lalayabam ula shim yakukuri badak baingu biang yeme ula ai hala gisenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong ka jutang batmai batbom jukut ya kebaen penme na kebanta jongpi ban na kebanta kibabun
na ka banta ka jing ma be ki pop to le ya ka ne ban kan mau yanga ka jing maya jong ka jing nge Katasin bangi bam yune uku bangi di nakane kakuri ipen naga jingya jome kutro tadaru namar kata ngi bapan menta ya gajing ya bagajing mi pa jungu ngi terwa hame kotra yuk po jong gajing em bad ya ko khuri jong gajing penem ngi dai ngwa dem namar melenyew yang ngi babet ban yang khmat jung me bad ban sakri me da ke bas ngeuret ngi kerpat ye me bangi ke bayo banta kamat bad kasna mukres ngin long ki ba lapan ye teli ka we dauman sem bakhoi tokan mau kotra ya kabalang jong me kabala priang hasatla ka prathei bato panjanaya ka ha gajingi rangkat bar Francis ukpa bako jingi ubal bad marwen ubishop jingi ka kanhon ki bishop bad baro kilingdo token maulem ruya ki hanman ki para shinrang bad kantei ki balyathia dag bakermen ha gajing mi pat bad ya baro ki balakhlad no ha gajing snei jongme to padiang ye ki sha gajing shai ka khmat jongme toy snei yang ibaro ngi kerpat ye me barangkat bad kamaria thesoti bakhoj kakmi jongublei ujisa bakhoj ukurem jongka ki apostol bakhoj bad baro krekhoj ki balapens ngobahaya me pateng lapateng ngin long ki babet banyo bantalem ha gajeng imbom jukut bad benginira bad pendan burom ye me daw kun jong me uji sukris Dau lembadu badhau kan long ame blai kupa badan bor ha gajing long kawe jong men sem ba khoj baro ka borom gajing ro junom la junom kumblah hukum yang ngi daw nong penem bat kumblah hikai ngi daktin blai ngi not banong kok pa chungi baha peneng kalong ka bakhoj akerteng chungme kanwan kahima chungme kalong kamon chungme akhndeu kumbaha peneng kai ngi mata ke chumbam chungi kabahala kasngi batama yang ngi kerangkang chungi kumbang rogi ma bi ke bles ne yang ngi badwad yalam ngi sha ke jing pansoy henry tepenla yang ngi na ke basneu to penla yang ngi kerpat ko try na ke jing sneu baro ha ke jing sbon jungme to a jing suk jing sanya ke sngi jingi khnang ba da ke jing rap ke jing snei jungme ngin laj bar bor na ke pop bat ngin yo jing da na ke jing jin jar baro kat ba ngi ding ap khme lenti ya ke jing kermen ba khoj bat ke jing wat pat jong nong panem jungi uji sukris Namar kejungme kalong kaima kejungme ke bor kaburam junam la junam kotra Jesu Christ me belong haki apostol jungme ka jingsuk ngai epi ka jingsuk junga ngai epi wat pe yaki pop jungi henry ya ka jinge jong kabalang jungme badha ka jingsbun jungme ta ai haka ya ka jingsuk bad ka jinge tali ka wei kat kum kamon jungme mame ubi merbasan shar junam la junam amen kajing sugutrai kedan barabor rengkat bat pi rengkat bat pi tong ini terwai kada kajing suk iwe ha iwe pat Oh kun lang pro me bagi togi pop kaperte usus senayagi oh kun lang pro
hak mi kun lang bro jong blay hak mi ubakit no ki pop jong ka parthei sukito ya ki balakhot shaka jing khawai jong kun lang bro o kan rat ngam song hak man rong po ka ying le chunga kan rei shuang ta ki kamen sim chunga ka sakia i kana batas lamu kris kan rei pat lamingi shaka jing embom juga amen. Siunabar sispak kandai punyo. Sispak kandai punyo. Darubang
ปะพระพุทธ Akana kelamat ni ya ro ya me ni sengangu ya me pendan buram ban ya mane ya me kelamat ka bakarpang ka banal ayengi kham tame ka jingwan ka jume hapo ka danot ka jungi yang ba ka met ban kasnam ka jume ka jingdon rengkat ka jume ban ngi ko jisu bi je ha kana ka kelamat ha kana ka pod ha ka jing em ka jungi ko jisu ngi kuang ngi trang ngi ang nutang ya me marway en mata gadau kershan yengi ai boringi agis em junge baman lakas ngi ko jisu bi je iwan rak ma jume ka jungem batali ka jungem basuda ka jungem batlot jungi we pai we ai boringi bangilaban em ka jungem kristan ka jungi kham tame bangdang kata kaman sim kacing kloy ban kelak bamot ban ino ya kene kacing em basniu ya kacing em barem jungi laban em kacing em kabatmai ai boringi kotrai krishan yangi kotrai yalam batden dalanti yangi Tong ini aduai toai bakane kajing maya bakan jabaneng kotrai kan pentamai yangi ha kaman sim bat kamet kenang bangin long kinong yo pateng lang ha kaburom lem badu kris nabang isashitom lang badu ha bangi penbena ya kajing yap kajing u daw kris utrai jungi
Amen. Utrai dan rengkat bat pi. Kabat ki. Ubelai badan barbaro un kerkui pi. Ukpa badokon badaman sem bakoit. Amen. Tolei suk yaro yotrai da gejing em babha jung pi. Yesongo yau le. Sanspa arpo. Sanspa arpo. Come join me, keep a couple try. What in town, I do know. Come join me, keep a couple try. What in town, I do know. Come on, come and come, become my joy. I'm a good, but I see. Come join me, keep a proper time. I've been down, but you know. Come join me, keep a proper time. I've been down, but you know. Maybe you don't talk, but you play jolly. Make a more, but you shine, but you name jolly. Come join me, keep a couple try. I've been down, but you know. Come join me, keep a couple try. I've been down, but you know. Aburam hokpa berdukun hamen sim bakuit. Marlah wa meningkong cuma taat barabor jenam la jenam amen. En yaro try Jesus Christ jenam la jenam amen.